Nakamtaki video hakeleng ka pertai. Subscribe ki upalike napang. But like share ya ki video jong kane ka channel. आप बोले ना मुझे क्या बोलते भेलपुरी खाने से मेरा पति साइड में था, एक इंसान है उसने उसको गोली मार दी। यहाँ पे उसने बोला कि ये शायद मुस्लिम नहीं है, उसने उसको गोली मार दी। प्लीज आस्क फॉर हेल्प, वी डोंट नीड। ओके डोंट वरी मेरे पति का बच्चा लो। हम बचा देगा, कोई बात नहीं भैया प्लीज भगवान, मेरे पति का बच्चा लो। हम बचा देगा, कोई बात नहीं भैया प्लीज भगवान। Siat uleno ya ulok jong kawe ka kenthe. Hapa halgam. Namar ba umdai muslim. To mentangin na sengap ya ka jingpla jong kane ka kenthe. Ngaladon hangne. Ulok jonga ula yang hajan jonga. We ubro ula wan bat ula siat ya ulok jonga. Ulok jonga ula ong le se ba umdai muslim. Takadaw uleno ula siat ya u. Sakawe ka kenthe layo sengaw bakalayam. Bat kala pertabreu. Sengaw bahaban perlat im ya ulok jonga. Hato kane ka jingja. Kadai ka thamaniam hapdeng ki Hindu bat ki Muslim. Tang namar ka jinga perniam. Ki penyap ya ki breu. Hato kane ka long ka badaimo. Ka seng leno ayu ka badon kti ya kane ka kampanya breu. Sengap ya ka highlight jong kane ka video. Hadu bakut. Kenang ba pentip syai halor kane ka jingja baro. Hakawe ka jingja ka ba snutrim. Haka ba ki leno kilawan hirtma haka snong pahalgam. Jong ka jamu bat Kashmir. Kabala penyap hadu arpon nyongut ki nong sangkai perthe. Bat bungut kila mensau nakane ka jingwan tombor jong ki leno. Katkum ki report. Lai thu ba arlone laingut ki leno. Kila wanrung hakawe ka them hajan ka snong pahalgam. Bat kila set kuli ya ki nong sangkai perthe. Ki bawan kai ha pahalgam. Na ki arpon nyongut ki balaya. La kentu blangru ye lieutenant officer. Jong ki spy Indian Navy. Une officer ubalaya. Udang sudah biat ho haka khatnru tarik uyayong menta usnam. Bat udang sudah menriu sengi ka jingat ho jong u. Ya une officer. Latip kerteng da uvine narwal. Bat udang don arpun riu senam ka arta. Udai naka jela Haryana. Bat ulayo posting bantre ha Kochi. Nrai namar ba ula sim cuti naka jingat ho jong u. Kumta ula wan kai sa jamu bat Kashmir. Nrai snubok ba ula syak kruit haki kuli jong ki leno. Hadu ba unakla. Nakalin jung Prime Minister jungi. Narendra Modi. Ula penrem jur ya kaneka jingwan hirtma jong ki leno. Ha pahalgam. Haka ba ula post haki social media. Ba ula thok kumne. Nga penrem jur ya ka jingwan hirtma jong ki leno ha pahalgam. Jong ka jamu bat Kashmir. Jing snolam jonga ki le chakito ki bala dugno ya ki ba iba thon jongki. Ngadwai ba kito ki bala mansau kin koit kloy. Baru ki jinga rap la ai sakito ki bala syakta. Kito ki badon kti salender ka jingle sneu. On sawan ra ya ka jing bisar ka boho. Kimla banri. Ka kam sneu jongki dalele kam jo. Ka jingra jongi banele persya ya ka kam le no. Kadai ka bomla ban pengki. Batkan salong ka ba kam klai. Kini di kentin kiba Modi ula tho haki social media. Mano badan kti ya ka kampen trim ha pahalgam. Kawe ka kenhun kala kam bakala don kti ya kane ka kampen trim. Kane ka kenhun kade ka TRF. Lane ka The Resistance Front. Maka ka kenhun leno na Pakistan. Kumta ka sorkar India kala pengklanya ki borsipai. Hakeleng ka jamu bat Kashmir. Bantuet ya kini ki leno.